Kani kedai All India Radio Shillong ka khubor ban pule de ilusatas im. Kini kilong kimat makong sam jong ka khubor. En plebiam ya ka khai pateng hakaput hapadeng ke India bat kari Myanmar nadu mentakasngi. Lapin bhabat pentamaya ka Maharaja Bir Bikram Airport ha Agartala bakan long ke International Airport ka balai hakathan chetela mingi. Bat saan wut kibriu ke la klap no hanin kasngi ha Meghalaya na ke jingpang COVID-19 bat arpo san wut ke badang yo thamaya ke jingpang. Ke jing ya khai pateng ha kaput ha pedeng ke India bat kari Myanmar ha kathan sagaing kan plebyang nadu menta kasngi ka handreu tari ukulalangkon hadien balapan sangya yaka nakadaw ka klam COVID-19. Kibor penyat kila rai ban plebyang ya ka khai pateng rengkat ke jimbot perking ya ki kandon jingeda jong ka COVID-19. Henrei kindan ru ka tu ka ni ki jingkala. Kibabun hina ki kali ke biadai kam ha ka khai khapot ha pedeng ke India bat ka Myanmar ki hap banyat lingba ka tamu bat ka rit ka badon ha ka jela chin. Ka Maharaja Bir Bikram Airport ka badon ha Agartala kan salong ke International Airport ka balai ha ka than chatela mingi ha ka ba an pintre ban pin bhaya ka lang ba ka project ka ba shongdor South Spa lai phaprak lut tingka bat an pindap ya ka ha ubnai leber menta ka snem. Ka jingshana pan thamai ya ka benta ba sabar jong ka ni ka kat lingsun kaladem bat ka jingshana ya ka benta ba sapo kadang ya chaprang menta. Bat yaki kambaro en pendem haka lai pawai tarik ubnai leber layatu ke Airport Authority of India. La omru baka sorkar Tripura ka kloy ban pineso bat kari Bangladesh bat kiwaide kiri bamarjan da ki lingsun lingba kanika kat lingsun. Kanika kat lingsun bathamai kala ban pinya yaki syahajat li ki lingsun ki ban her hapo kari bat arspa mut kinole chingle shabari. Kaseng BJP jong ka Meghalaya kalaong baka sokar pedeng ka bha pisa marangkat na kamenta baro ki jela hakathan chatela mingi. President jong kaseng BJP ka Meghalaya uba Ernest Mauri ulaong baka sorkar NDA balayalam da ka BJP kam junyo shiliang ni nyo ben yanu hakabiade bat ka jing bha pisa. Bat ki sorkar baro ru kedai ban sutu baki hap ban pha yaki utilization certificate jongki hakapur ke babyang kanang baki nyo pisa na ka sorkar pedeng. Ulo onru balada yaki project la pendap hakapur ke babyang bat ka jingtrai ru kalong ke babha ke sorkar pedeng kan samang pisa syu na ka benta ki wai pat ki scheme. Ka PMAY Urban Beneficiary na ribhoy bat ikong Hamida Karmaulong na Mayrang Civil Subdivision kaya yok pedang ya kekusnam Best House Construction hapo ke Pradhan Mantri Awas Yojana Urban Scheme na kabenta kesnem arajar kat khandai. Ya kekusnam na kabenta ikong Hamida Karmaulong la Aida Udurga Shankar Mishra Secretary jong Urban and Housing Affairs ke Sarkar India lengba ke video conferencing ha ke jihalang bala penlong dakatanat Housing and Urban Affairs dangshin. Menteri Rangba ke Manipur UN Biren Singh ulapan pau ke jing snusi ke Bajur halo ke jing Klatno jong Assistant Sub Inspector ke National Disaster Response Force NRDF Ubinoy Meitei kat ba udang don hakakam bantem ye ke ding baklang ha Zuko Valley ha Nagaland. Menteri Rangba layatu ya ke ni ke khubor ha ke jihalang bo maunong rim ya ke project baper ha Bishnupur Bazar. Hakaba ulapin long kecing skap jar bashi minit kum kadak jingburam ya Ubinoy Meitei. Kani kadek All India Radio Shillong kabawan Lam Shapi ya kukubor. Likely kijing blian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban light na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat kumut. Penjinga iway na iway pan, habay dan lang haju, side bhai kikti bat batabhay ya kakmat bat le kita bunsin. 2 minit lang, banilay persya ya kajing pang COVID-19.
ban peteng biang ya ka khubor ha Meghalaya arngut kibriyo kila khlat no nen kasngi na ka jingpang COVID-19 bat kini kidai na East Khasi Hills da kini ka jingyap jong kibriyo kala kiew shaka shispa saupowengun ka jingtho na ka Directorate of Health Services kala pentim ba kila donru arpho sangut kibriyo ki badang yo thamaya ka jingpang bat khat arngut bat kila koin kini ke badang yo thamai ke dei arpho saungut na East Khasi Hills but iway na South Garo Hills district ke badang don ha ka jing shitom kilong baro shispa sapo khandai but ke belayo jing kot kilong khatlai hajar aspa khandri ngun kat hadu menta ke jing don jong kibriyo ke belangat ha ka jing pang COVID-19 hapo ka jala kala poisa ka khatlai hajar sanspa ndri ngun but na kini khatlai hajar aspa khandri ngut kila kon shispa sapo khandai ngut ke badang don apedeng ke jing shitom but shispa sapo we ngut ke balaklat u Deputy Commissioner ka West Giant Hills District ulamana bandi secret hakijaka patba bat khangru bandi ni terwa secret ni kinu ki jaituma yaki khanna ki bahapo khat plus nem karta hakijaka ki badon marjan bat ki jaka puli katanat ka koit ka kya ha ka hukum bala pinmi ka ong bakat kum ka section ka basaw jong ka cigarettes and other tobacco products acts kot pa arhajar lai msha yanu banti secret ha ki jaka patba Deputy Commissioner ula hukum ru banta ya ka jingtho no smoking ne wat di secret ha ki office bat ki wede ki jaka patba kumbala kado ha ka act kinu ki bale persha ken hapsiu ya ka kuna ka ba arspa tengka laban rap shushu u Deputy Commissioner ki shipai BSF ki mat jing e shibun ha ka biade bat ki masi ba ki lakem na ka jing khayi be an na mar ka jing bombyang ka jaka ban sen bat ka bam ka di yaki kani ka jing e kalami hauno pra araja khat pra haba ka Customs Department kala sange ban shim ki masi balakem hadien bakla yo e ka hukum na ka yeng bishar ba khle du jongkari kila don bun ki seng ki bla ajing rap yakini ki masi nakapur shakapur bat menta ka kinti ka Hariman Prabhat Ferry Mandal Shillong ka we ne ki seng bhalang jong ka jai ben reu marwari kala kner ya ki jingaram da ka ba ai lai phoberni u brown rice hnen ka singi na ka banta ban psa ya ki masi ki bla bo hapo ka jing pen jong ka perton ba lai pho jong ka BSF nakaliang PRO ka BSF Meghalaya Frontier u UK Nile ulapin pau ka jing sngu bat yaro yakan ka kanhun ka balakloy ban ai jingaram ka durbashnong sengkan thai bat seng samla laban nen kasi ke lapin ku buram ya ka gargi nandi ka balayo ra ya ka nam talentika Miss India Global arachar arpo ka bala long dangshen hagowa habakran hakajingalang kanandi kalaong baka buram kamdai tangka jongka handrai ka dai jongka jelahi baro kawai kalapin pa baka susarong balakha bat penhe pensan ka hakajala Meghalaya hakawai pat kalyang u MLA ka than uba sanbor shulai ulayro ikjingtri shitom jongka gargi ka balawan ra nam ra buram yakashnong bat yakajala ban penkut iko khubor sa siseng ngan pensaw yakimat bakongsan en plebiang yaka khayi pateng hakapot apdeng ke India bat kari Myanmar nadu mentakasngi lapen bha bat pentama yaka Maharaja Bir Bikram Airport ha Agartala bakan long ke International Airport kabalai hakathan chatela mingi bat sa angut kibriyo kila khlat no hanin kasngi ha Meghalaya na ka jingpang COVID-19 bat alpausan ngut kibadang yo thamai ya ka jingpang kato ko khubor kala kut na All India Radio Shalom